Te parlok kumbang i hakabanta ka baar jong ne seris lo ya i bau Jisu ula penkelawan ya kata ka kadau bau lala ban penkelawan ya kata ka namar bau Jisu udai belai kumno bang itip bau udai belai namar ba kumbala tip salonsar hi udai tang belai ubala ban thau ki bara bat ubala ru ban thau thamai ki bau la thau te kane ka jing thau thamai jong Jisu upan kela ia kata ka syakawan long kumba uthau thamai genya kata ka bakan kela syakawan tingis ngutu ba Jisu ula ban thau ke ba omla ban long ti hangne kenya sasung thu ba udai ublei ti nang ta shu kumbang ipet na tien jong blei ru na gospel jong Yohanes na kalanang banangkong kadakhat banangkong terter hadu balai bakhat sauru upan isai ba Jisu udai ublei ba Jisu ru udai uktien parom dai tang ya kataru Jisu udai ukhono blei uba pen ya kata ka jinglong jong kupah beneng bat kumbala ong bau Jisu de uktien te namar bau Jisu de uktien haba ukren ya kano da ka ktien jungu kumta kita ki baro ru kila benlang te sakawai ru ya kita ki baro ki bala thau ne perthei la thau da namar la da phipet na ka sithi jong upol syaki nong kolosai kalan nong ka banangkong berkhot ka bakhan riu ter hadu ka bakhan nyau upol la pen ba la thau ya kani ka perthei dau Jisu Kris ken bat la thau ru na ka menta jong bat la thau ru na ka menta jong la ya na ka sam jong David da phikan mau bala thau ya kani ka perthei ka mariang na ka menta ka borom jong Kris Jisu kare kata ken bat shu ru ngakwa ban pen ya kata ka klaim ba Jisu udai sisiau tau belai da ka ba ya na ka gospel jong Yohanes kalanang ka ba phra karkhar ba son phopra hakopor ba Jisu la ya saitnya bat kita Farisi teu Jisu la ong haki ba haswa ban khayo Abraham ngangalong te kane ke kentien ngangalong kade kentien hakabala itu kerteng yaka ha Old Testament ubadei ublei jong giju ubadei utau Yohe ane utau Adonai kumbalatin te haka Old Testament padeng itu yu lane latip yu kum tau ngangalong tenrei hangne pade haka gospel jong Yohanes Jisu ulapen skem sandan ba uta ngangalong udai Jisu bangan ong yapiru udai uni ublei ngangalong ya ubah ngilatip mentau udai Jisu Kris ubala thohi ya kita ki sipo hukum da kata ka kti jong bau ai Moses hakata kopor Moses ulatip yu Jisu lane ula itu yu Jisu kumungangalong tangba umpat ya iya kedur jong tangba udai Jisu te kumno ban penti kena syu ya kane ladang ipet naka New Testament hakopor ba kita ki Farisi gilemut ban penrem yu Jisu da kata ka hukum ma on kawang mau no ya kata ka briu ka ba klim ya kita ki kurim jongka tenreu Jisu direct bet ula tho da ka kti jong hakata ka khando kani ka jing tho jong haka khando da kata ka sempre ti jong ban pen bau Jisu udai nong tho ya ka hukum ba kumno kini ki nangbut ya ka hukum jong kimut ban challenge lane ban aireng bar utau nong tho hukum tang ba kini ki Farisi namar ba ki dei ki briu ki ba langam jelab hakata ka niam jong ki kumta kim yo issue lane yo snau shu lane kim iman shu ya kita ki dakisin ki bau Jisu lapen haki namar balai ki lamatla pi ga de kata ti hangne ki ngis ngothu ba Jisu udai utau ngangalong haleluya ti to bantang nya phai na chi story te kata ko por le ba uni unong di ya kita second hand ula le di hau neu nong thien ndai kendit kan san uneu nong thien ula ya ya ka ti jing ba dan ya ka jing pang yang thali te kum ta wot wot ula stang ban kenjing ula pertas nong ru khnang bagi beriu kintem khnang bakin kiar na te kata ko por ru tau nong thien ek ta ki tiar ula be na ya wot na ta ka jaka namar ba umla sha shu ban pe ju te kum ba siteng sngi li bau Jisu bar ki sanram jing kilamot ban le yalap na shakwa kanong ba ka pernam ndrai kansan uneu brio lawan me barula ong bet direct Jisu kan ran natip ba mela un pun ka yang rada memon te hangta kita kisanram Jisu ru gila sei gitiar gitar ban pen mensau kimon ban ketakti to brio ndrai Jisu ul ong ki bakindei ban long ki bajajai baru ki bayasha te kum tau Jisu la le sejan jong to brio ula ong ngamon ban pen kia yame ti anda habau Jisu ula pen khia yu to brio ula khia sisa nagata ka jingpang yang tholi te hakata ko por ru katamar ka badai kanong Egypt kali kata ka kamba kam phala jong Jisu bat kita ki senran jong uru anda haba kila sakhi kila langa kenpa kumno ka ne kala banlang te utau brio anda haba ula yo ya kata ka jingka jingkhia ula komen sikade baru ula kali hau Jisu ma long kumpan siu ya ka bainong ya kata ka jingle jong Jisu ban ong ba
Kaikin ngan le nak manta jong me ko kan rat ba me la pen khia nga. Henry Jisu la ong ho membran kam e ban le nak manta jong nga Henry to sumar wat ya thu hano honoru. Henry to khi le no to pen I yala de hau ling da. To ai ngoru ya ka jing ai ya ka ba Moses ula hukum. Ya ka ban long ka jing phlaya ki. Dia kata koporuli I ba ki Pharisi ki dang ya khuslai baru ki dang ya perkhat bakin le kumno shapang kata ka jing hika jong Jisu. Namar ba ka jing hika jong u klembut kat kum kata ka jing hika jong kaniam jong ki Pharisi la negi sidasi lapan ong kaniam jong ki Ju. Te habau Jisu u hikai kat kum kata ka riti ka dustur jong ki te ki ting ken yo ba ki beriu ki lej bud yo Jisu Kris baru kin I no sendan ya kata kaniam jong ki Ju. Balai kiting lada kita gi berukin I kata kaniam jongki kadau kalong ba hakaniam kadon kata ka bor sensiar pajba laban ong kadon kata ka political power te lada ki pajba kin lejbud yo jise komod ba kata kaniam jongki jo kandu no ya kata ka political control ne kata ka jing sensiar pajba ita ki pajba te kiting ken yo ba kan hap no kata ka syuki jongki. Henry Nicodemus namar ba uday ubriu ba khamlong jensur ba khamlong kelut jemsiam te ulong haki ba kindai ban bu shwa ya kata ka jingting jongki shedian tekin haban le shwa ya ka research bantip shushu shapang jong tau Jisu yo lese ka jing hika jong u kalong ga babharu ma tekin sia petkin te hang ta bara ilayas ngam te kata ka por Matthias ulalik mi sya kamra jong dominas ba hukum yu ba undai wan hangne udominas ula kenhit u ula ang ba undai ban pej benia bha ya ka jing im ka jing long jong Petros namar ba umsyania shu u bat ula ang ruba nadu kata ka sngi ba Petros ula yo ya kita gi dok khasileng te umdon jing syania shu u namar ba bara sikata uthak u ang ba om judan dok kha hakata ka wa andre manta pade nang no kimi hi kita gi dok kha andre Matthias ula ang ba umdai Petros ba pen yo kita gi dok kha andre udai do wei pade ubru ba pen mi dok kha na kata ka wa andre udominas u ang Pigi Ju tengam don jing syania shu haka thok haka syukor bat haka ngai bit na ikin mi hi kita gi dok kha ula kliu dominasi u la mo ban long kom ta tin rei u Matthias ru ula ngap hang taul ang mo urum tip ken takadaw ken u dominas ulang u khilek na ma phi ki banget bit bat haka thok ka syukor bat u dominas ula ang Matthias ba undai ban pendebet ya kata ka hukum jung u nama radau mla ban pendeb un kawang ya khli jung u da kata ka wa ilam bat hang taru ula be sendar ru ya u nang ta Matthias su anda ba ula mi nang ta ula le sentiat ya ka yeng jong Simon bar Andrew anda ba kila mi na po yeng jong ki kili ya I ya Matthias baru kila sedang ban penjew la ne pensat yu ban ben ban kho ya kata ka kam jong u ti hang Matthias ru ula ang haki ba uli I yu tau briu ba pen mi da kha na kata ka wa ten rei u Petros ula mod ban sya yu ula ang ba mem dei ban yathu ya no ya kata ka jing le jong tau briu namar ba u Petros u tingkin yo ba kitip I Roman yo kin penmen saul ne gila ban penyap yu Jisu ten reu andro pede u la khang yu ba un syo yo Matthias bat hang ne Matthias ulang haki ba ula ya thu haki Roman tang ba ki Roman kim ngen ba Jisu ula ban le ya kata ka kamba rei mo u pede ungen ya kata ka jing le jung u baru ula yo iken dala ki jong ki khamat jung u te hang ta ma ki ru gila ang ba ka bha kin ba men ngen takom ta gila phet na kata ka chaka te kumbashi tengsngi u Jisu lopai hapo jong kanong ba ka pernam bat ula lej rung ha ka yeng jong Sebedi bat ka yeng jong Salome te karbau Jisu nang don hang ta suki ki pej ba kilas dang ban lang namar bagi la banaya khobor jong te Jisu ru ulas dang man yathu khanai ki te pej ba shaphang ga hima ka baneng bat kumju ru shaphang kata ka jing kala bamon ba kino ki bom kalai ka bamot jong ki kinla ban jan baru kinla ban poi se kata ka jing rem tiang ne kini gi breu gila kelih u balano ken on poi kata ka hima ka baneng reu Jisu long haki ba umla ban yathu ya kata ka sngi ka ya mamar lada on yathu ki breu kin pen khre tang andala poi ken kata ka sngi ka ya rei ya kata ka sngi ka ba kampat poi ki breu kin shu im kerhai kin le I kam auria kin le kin kitai te kata ka por ru kat ba ki breu gidang yalang te kita ki Pharisi ru kila yo ya khobor ba kita ki pajba kila lang hakata ka jaka te kumta kila mon ban lej wat benia la ne ban lej tokit benia ken shaphang jong tau Jisu Kris uban Nazaret te dei namar ba kita ki pajba kila yalang hakata ka ying jong Salome te omdon shu ki balej yeu lej hat baru ki balej siu ya ka bai khajana te kumta anda ba Matthias ulabana ba u Jisu lawan shupa ka pernam kumta mo uru ula khre ban lej syakata ka jaka
Dekat ba kata ka jingelap jong Jisu kala nang shirhem ki ba ru kilas lang ban boy kata ka yeng jong Zebedi. Shipang lo i hang ne umataya sula kentur tang ba ki ba kila biak kila ban thiu u bar kumjo ru kila khre ban be u na kata ka chaka. Ndrei ula tur la katur be shakman. Shipang nang tar lo i ba kane ka tamar kanong Ethiopia kala wan yalam yo to porlok jengka ubala yap ka kejar jong u dagi arp hos nam tam bar kala kwa bo Jisu un pen ko je u. Tiang ne katamar kala kerpat ya meri bahkan wat ya kalat kelenti khanang ba on la ken ban lai ra yo ne porlo jengka hajan jong Jisu khanang ba Jisu un pen khia ken yo ndrai omdan lat ke meri kalong namar bagi bun pelat ki pai ba pasakawe ru ka tieng ken yo bakin mi ki jing kulmar ndrai ba khado kata ka jingkut lat ke meri kala rai ba kin kit yo na jarong jong kata ka yeng jong Zebedi bat kin penhap yu suki hakata ka jakka bo Jisu yalap khanang bo Jisu un pen ka ken yu bar Jisu ra kata ka por ula khmet ya ki khmat jong u sya kata mar war ula ang ba ka jinget jong phi kalong ga ba itanat ba du kata bar ru da ka jinget jong phi an la ban pen khia yu to porlok jong phi ti anda ba Jisu lamon ban pen ka yu to brio tikini ki Farisi namar ba kila don hakata ka jakka ki khre ban wat dong persya yu da ka ba kali melaya jingbit na melaya bor melaya ikhtiar na ban pen ko je ne brio sakawai ru hai ba mela sya hikai ndreu Jisu u klem pen sngap yaki ndreu ladem bar ula ong hau tau brio khon ta sngap ekene yaki pop jong me bara lamap ken yaki barlu tokhi tora no ekene ke jingthia jong me namar ba mela ko te hangta Jisu ru la pe sikita ki Farisi ul ong haki ajing sya udai ublai amu bala ban mam ya ka pop jong ban rio makiru kelas ngam baru Jisu ru ang syusyu ba war utau khonu brio ru udon ya kata ka bor ke ikhtiar ban mam ya ka pop jong ban rio dan dah bau Jisu ru anggum tau brio ru war sedang ke ban yo ya kata ka jingkat ke jingkhia bar kata ka por uni ka damas ru las ngam bai dengang ya kata ka jingkren jong Jisu bar sipang andah bau tu brio ula ko ula mi se baru ula yaj bar uni ka damas ru ula sak kale ken ban pe ya kata ka jingle jong Jisu ya kata ka kamba jong u Tiang mataya su andah bauli i kata ka kamba jong Jisu kumta ka mesim jong u kelas dang ban kende ding dik iman ba ukwa hiban bot lu Jisu Kris. Tiang kata ka por hiru ki roman ki lapen sepret no ya kita gibriu namar bagi ting lada ki langthan kita gibriu yo ka penmi kenya ki jing kolmar. Tiu Jisu lomon ban mi no na kata ka jaka da ka ba Pedri tiu mataya su lomon ban mi na kata ka jaka Ndreu Jisu la yo sngo ya kata ka mensim jong u Matthias kum tau la phaidin bar anda pau Jisu la phaidin jong Matthias la sedang bantang yong kedur kedar jong u namar ba ka bor jong belai rakta ki u tang ba kata ka por Jisu la mi na kami bet na kata ka jaka tang bau la sngo tu ken ke ai bala ja yau tau brio baru ni kono basu ula le kren bet ha ka meri da ka bau ong bala da long ka bala bakan wat ya kalat krenti khanang ba mau unjok ban keren baru Jisu namar ba udon sibun ba jingkli ukwa bantip na tema karu ka angkan sapersyang teo Nikodemus undah baul paying ulaleng aw la pisa namar ba ula kwa ban kendu baru Jisu Kris tiang ne kini ko kurim jung uru kala ang uba kinde ban letna sapa Jerusalem namar ba kadon kata ka niam ka bakin haban le ya kata ka jinggot share yau tau siu jongki ndrei Nikodemus ong ba umpri opor ban let seta namar ba kadang don gerisa jung u hangne hapo ka pernam Desi pangang ta udah minas ru ula lekmi hagayeng jong Nikodemus bar ulai keren bedu balu ang ba nakaliang ka office jong u nakaliang jong kiroman kidan kata ka jing sngau patiau malu mala ya uta unong le ya kita gi kamba teo Nikodemus ula kali ya u ba hagai kedur ba kidan kata ka jing sngau syong seir teo dominas ul ang u ba bunsien kita gi briu ki batip ban yalap ki bala ban kring ye paj ba kadan jing ma ye ki yo le se ki la ban yeng kum kita ki briu ki balong kum ki leader dan kita ki politician telada utau brio bala ban le ya kamba yo le se ulong kum utau politician yo un pen kulumar ken ya kata garu kom sensiar jongki roman dia Nikodemus ulong u balada meting ya kata ti ailat ya nga bangan le kli hi lan le kendu hi baru tau brio kenang bangan tip ya kata ka jingur jongu baru dominos ulong u ba ka sngi ba men le ya ka jakaru ka ba phin ya kendu ngadan kam ban tip nomor ba mangaru ngadan kam ban ya kendu baru tau brio teu Nikodemus ang u toh ya kata un sepen ben kumbala syai kumbashi tengsngi Jisu berkita senran jong u kila yasna ya kata ga yengjan baki mod ban yasa men hangta te sip hang ka meri ru kadang wan na e bad kala ang Jisu baka kwa ban ya keren ben u
te hang ta ka Mary kala ya thu hau Jisu bau Nicodemus ukwa pan ya kundu badu pan hang ne ru ka Mary kala pan map u nakadau ba kala sya ya kata mar ba kan wanra ya utau perlok jengka bapang kanang bun pun koj dan ru Jisu ang ba de lengba da kata ka jing ai lat jong pi ko Mary Magdala ba kita ki beriu klia i sisya ya kata ka kamba baru de lengba da kata bagi bubun ki beriu kelas dang pengen ki balas dang roban IT sya kata ka hima jong bele dia kata ko por ru Matias udang lej mi syaka yeng jong ukpa bar ya kami jongu dia kata ko por ka dan tang kami jongu par ulakhat ya ka kum ka ima lani ka kami reg kami jongu kasngawit ya kata ka jing khot jongu namar ba kala isi yu namar ba ulat trai bar kiroman te anda ha ba ulu i ba ka snawit ya kata ka jing khot kami jongu ya ka uru ulakhat na ra ka kerteng jongka te sipang ka kami jongu kata ka jing sngaw pra briu te kala sya la ka sya ru ba un rung syapo jong ka yeng jongki pat anda ba kila rung syapo jong ta ka yeng te Matias ulai thu haka ya kita ki kamba ki bau Jisu lale haka ta wa bat kum juru haka yeng jong sebedi pat hang neu Matias ula ang ba umla ban ngen si sin pen ya kata ka jingle jong tau Jisu ubana Nazaret ba ka parthai ka mariang ru kamla ban long ba kalong impossible ken henry mo upade ule ya kata ka impossible sya kata ka balong possible ka bala ban long te ulonga ken tenre namar ba kata ka kemi jong u kala isi yu wala daw la yathu ya kata ka jingker khu ka jing yara sya phang Jisu Kristo henry kamsyam ya kata ka jing sengapha namar ba kata ka jing isi kala khanglat ken ya ka bat kala timpun ban yu kala ang ba mameru por barang khaya me ni lakhmi lanti ba men long kom utaken ubala ban le iki kamba kamphala na kabanta ga ri ke jai penriu jongi henry mame pade mela penmi snam ya kita ki jai penriu jong me ya paradok prasnam jong me kum tangale isi ya me hadu kata-kata te u Matias ru ka bakhadu ula syabe na sundan hiru na kata ka me jong u kala ang umina na marbangam kwa shu ban ya kedur jong me te Matias ru bapli ka bakhadu un haban me da kata ka jing sngau rem da kata ka jing sngau si ru te hakatai ka sngi andala janmen u Jisu la lejmi shikayeng jong u Simon Petrus badhange kilaya pun khre nakawanta kata ka jing ya kendu jong u bar Nicodemus te kata ka jing la ya kendu jong Jisu bar Nicodemus u Yohanes bar Andrew kila lej lang tang ba maki pade kila syong haka jaka bakam paji baru Jisu le kren hi bar Nicodemus te ang neu Jisu la ong Nicodemus ba ya tau brio bon yo ya kata ka jing kan la bat ya kata ka hima ka beneng ya dei ban kha arsin bat ya tau brio dei ban kha na ka bat kum juru ta ka bor jong men sim bakhut bat anda bau Jisu la ong kum tau Nicodemus syam phang la ne tip la ne sngo thu shei ba ka thau ka jing mon jong kata doi Jisu la ai da ka nuksa ba mangi ngim tip shei kata kal er ka be la ne e ka wan tang ba ni sngo thu ban ni tip be ba ka dei kal er te ka bor jong men sim bakhut ru kan trai kam hakata kin guru kam hagi bubun kirukam ula ban kata ya kibrio ladang im yo i lan ngim la ban yo sngaur da ka skor ndrei ngila pa de ban sngaw ani da kata ka feeling jongi de shushu Nicodemus ula ong Jisu ba ladame de shisha uta mesaya kamot ba melawan man pelaj angi nakakti jongi Roman ndrei Jisu ula ong bai direct ba ka jing thmo jong ukpa ba baneng kamlong kum ka jing thmo jong kibrio lan ka jing kwa jongki Henry Jisu la ang hu na bau blei ula it ya kata-kata ya ka prathei kat bau la aitina ya la ukhon bala khamarwei bau wei ru ubangen hu unnam jarshu Henry unyo ya ka jingiem ka bom jukut bat uni ukhon blei bala khamarwei ula kin ban mam ya ka pop jong utau benrio bat kumju ru ban pelaj aki na kata ka pop bat kadai kata ken ke ba kham don kam ban ya kata ka jing syata maraw kita Roman dama balai bau Jisu la ongkom ne na ba ublei syam la pha ya la ukhon sya ka prathei ba un penrem ya kata ka prathei ndrei ba on penim ya ka prathei da u ken i ka dei kata bar shushu Nicodemus ula yathu o Jisu ba ka Mary kala syong hadu nyau teli kita ki ksud apo jongka bat ban be yaki omla ban be ndrei laj tang da ublei hi kumbala yathu kita ki ksud te hangne anda habau Nicodemus ula tip bau Jisu ula be ek tagi ksud napo jong ka Mary hangta ken ula ithu ya kata ka bor ke iktir jong u kumba udai blei bat hangneru Nicodemus ula yaro ya Jisu ula ong ba ngala ap khmi lenti borok sirta ka jing im jonga bangun yo iken bau niu mesia ubadai ublei ru bau le ya kata ka kamba menta ngala yo ken ban syong lang bat u hakane ka miet bat menta ngale i ya me ko unong pen im uta unong yarap bat uta unong penkhia tu Jisu ru la kemen baru
kelakta ik musim jeng uma kadon kata ka jing yaro na uta ubriu banget bah kan yam tang ba udang tip kin ya ubelai tu jisuru ula aingu kin ya ya kata ka jing jengu bad haswa pekin penkot ya kata ka jing ya kendo jangki ujisu ula ang honi kedamos ba un bud kin ya kenang ba un pen isu ya kata ka kam ka jing thmo jong pa ba habaneng wat kumju ru ya kata ka hima jengu rei uni kedamos 4 lak kin bandrai kata ka por tu jisuru la ai por yu gon perkhat od jisuru la ang ba ka hima ka beneng kalajan wan ken kumta ndai ban pankre dia hangne uni kedamos ru ula sim ken ya kata ka jong jisu baru ulangen ken ya ka rei uni kedamos pade ula ang ba kadon kata ka jingting kata ka jings iar ka mesim jengu rei jisu ula ai mesim dak ba ang ba long bala karkhu ya utau briu ba wat jakari hapo kadonot jong utau khunu briu Oranda ba Jisu la ong yata ka kentien uni ka masuk la grup yu Jisu namar ba ula syam sisya ya kata ka jakari kebatengan hau Jisu Kris berkumjuru ka borjang musim bakhoj kala katayu ula komando artat hakata ka por mbala syayu Jisu ula yait na kata ka jaka khrong khajana jong Matias Oranda ba Matias ula yu kelas dangin men kata ka musim jeng tu Jisu ru kat bau dang ya syakman kadon ka jing kata ka musim jeng kum tau lap haidien Paranda habau Jisu lap haiden ula ang Matias ukhon jong Alfayas mina nang to ale to bot na yanga bat anda habau Jisu ula ang kumta u Matias ru wud ula mi na kata kajaka ula khangno ya kata kajaka khrang khajana jong u badu gayas uni unang Roman ula khang yo Matias bon lej bot yo Jisu ula angkat kene ka jingle ki Roman yame il ayame ka spa ka pho ka jingyada na u dominasu mihun ban i no ekine bara rei Matias ul ang ya uba sya yang abangan let me go ti hakata hi kapor Matias ul ai u ya kata ka shabi jong kata ka ying paki dolan baki Roman gil ai u baru kumju ya kata ka sati ban pen i ya ka bor jong u ba udon halor jong kita ki ju ma ka sati jong ki Roman te kumta Matias ul le bud yu Jisu Kris ti anda haba Petrus ul ya i ya kata ka jingle jong Jisu la klikin u belai ul le kumta or Jisu la ang ba por bangajit ya mero mem snguthu na ka e kadaw medon jingkli am bat ya ka bangale mantaru mem snguthu bat men snguthu hadin bat menderu ban adjust ya kata ka jing ya pher jong kata ka kam ka jam jong me bat kumju ru ya kata ka jing long briu jong pi ba pila ya pher tangba ya ba menta ngadon ya kata ka purpose ka jing thmu na ka menta jong pi bara orngon egi paralok ki para bangai na sngam menta ka singin haban pun ko na ang ni sekendu pade ka banta ka ban sawan ko blai sibon ko blai si jarngo